Ki nonghikai skul SSA kiba hapoh ka shatri jong ka Meghalaya SSA School Association ha ka sngi Thohdieng ki la pynlong ka jingshong khlaiñ mungor da kaba rah lama ïong bad ka jingthang mombati kum ka dak ban pynrem halor ka jingbymsiew ka sorkar ïa ka tulop ba lai bnai ka jong ki naduh u Risaw Naiwieng ban noh Phra 2021. Ha kane ka sngi kaba dei ruh ka sngi ba ka jylla ka rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jingïoh la ka jong ka jylla kaba pura, ki nonghikai kiba la mih tang 10 ngut ki la pynlong ka jingshong khlaiñ mungor ba rah lama ïong ha Khyndailad ha ka por mynsngi bad ha ka por janmiet ki la pynlong ka jingthang mombati. Na ka liang ka jong ngi kum ki nonghikai SSA kiba don hapoh ka shatri jong ka Meghalaya Sarva Shiksha Abhiyan School Association Central Body, ngi wan hangne mynta ha kane ka phyllaw assembly kaba rim kum ki nonghikai SSA. Hadien kaba ngim lah shah shuh ïa ka jingtyrha, ka jingeh ka jong ngi kum ki nonghikai SSA kiba ngi la ïakynduh na ka por sha ka por. Kumba long mynta, na ka liang jong ka sorkar, ïa ka tulop ka jong ngi kam pat lah siew lyngba kine ki lai tylli ki bnai, kata naduh jong October, November bad December. Te kaei kaba la pynlong ïa ngi ngi wan hangne, ka daw ka long namar ba ngi ïakynduh shibun ki jingeh hapdeng kine ki jingshah lehbeiñ ka jong ngi ha sorkar. Ki don shibun ki nonghikai kiba ïakynduh ïa ki jingeh, la ka long ha ka ïing ka sem, la ka long ha kaba bun ki bynta kiba ïakynduh na ka por sha ka por halor ka jingslem jong kane ka tulop, khamtam ban pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem, la ka long hano kano ka bynta, la ka long ha ka bam ka dih, ka wad dawai ki khun ki kti, bad kumjuh ruh ïa kiwei kiwei ki jingdonkam kiba ngi kum ki nonghikai SSA ngim don da kiwei pat ki source lane ki jingmih kiba ngi ap khmih lynti nangne bad nangtai, hynrei dei tang kane ka tulop ka jong ngi kaba ngi ap na ka por sha ka por. Kata ka dei kawei ka mat kaba khmat duh kaba na ka liang jong ngi kum ki nonghikai SSA ngi wan hangne. Bad kaba ar ka long, ngi wan hangne hapoh ka phyllaw jong ka assembly kaba rim kum shi bynta ban tbeh ïa kane ka jingshai, kane ban thang ïa kane ka jingthang mombati ka jong ngi, ban pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jingleh command ka sorkar, halor ka jingleh mynthi ka sorkar MDA kaba la ïalam khmat da ka NPP. Bad ha kajuh ka por ngi pynrem halor ka jingcommand jong ka sorkar ban pyllait ïa ka tulop kaba sah ka jong ngi bad ban siew dep ïa kane ka tulop kaba sah ka jong ngi. Ngi wan hangne ban pynpaw ïa ka jingsngewsih. Ha kajuh ka por ngi wan hangne ban tbeh ïa kane ka jingshai lane ka jingthang jong ngi mombati, ban pynpaw bad ïohi ba ki nongmihkhmat lyngba ka jingthang jong ngi kum kane ka mombati kin ïohi ba ma ki ruh kin long ki nongtbeh jingshai. Kumba na ka liang jong ngi kum ki nonghikai bad na ka liang jong ngi lehse kum ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum, ngi la jied ïa ki kum kita ki nongthaw aiñ, ki nongmihkhmat ba kin peit ïa ka eh ka shon jong ki khun ka ri bad ka jaitbynriew bad kumjuh ruh ïa ki jingeh jong ngi kum ki nonghikai SSA kiba don hapoh ka jylla Meghalaya baroh kawei. Te na kata ka daw kum ki nonghikai SSA ngim don lad da kum kiwei pat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi hap ban ïakhih ban ïaksar bad ngi ïoh ïa kane ka tulop kaba ngi ïoh na kawei ka por sha kawei ka por, khyndiat pa khyndiat, dei lyngba ka jingïakhih ka jong ngi kiba ngi ju ïakhih na kawei ka por sha kawei pat ka por. Te ha kane ka por kumta na ka liang jong ngi kum ki nonghikai SSA ngi sngew ba ngim don shibun ki kyntien. Ngi sngew ban ai khublei ïa baroh ki para nonghikai kiba la kyrshan ïa ngi met bad mynsiem wat hapdeng ka jingdait thah jinglong jong ka suiñ bneng kumne kum mynta ka por. Hynrei ngim banse ban dawa ïa ka hok ka jong ngi kum ki nonghikai SSA. So dingtangmancha ia somoio anga sakantinan wish kon·chengna kusi ong·a, sakantinan Happy Meghalaya Statehood Day. Dingtangmancha da·alo chinga iano maini gimin tom·dakengachim, iani gimin anga kan·dike palatna kusi ong·a. Anga MASSSA All Garos Unit-ni General Secretary ong·e, da·alo chinga maini gimin iano tom·dakengachim, aro da·sio chinga maina sit-in demonstration-ko ka·achim, iani bidingo changsatai kan·dike palatna kusi ong·enga. Da·alo chinga iano tom·dakani miksonganide, chingni man·a nangtuienggipa pending salary-rangko man·kujaengani gimin, chinga da·alo dingtang dingtang block-rangni leader-rang da·alo chinga iano tom·dakenga. Maina chinga chingni man·a nanggnirangko October jaoni aro da·alona kyrkhu chinga chingni man·a nanggngipa betonrangko ba salary-rangko man·kujaenga. Uni gimin da·alo ia sal namen khatchabiaini sal ong·achim. Meghalaya state-o songdong a·chenggipa jatrangna, manderangna katchaani aro kusi ong·ani sal ong·achim. Te ba da·lo chnga Meghalaya SSA School o sakhi ka parang. Khalem ani ko dak skai nga. Maina chnga Meghalaya state to songdong a chae chngi isarang na chngi jong adarang chngi jong adarang na chnga sakhi ani ko nengon chnga chngi ko manja aru chnga khalem ani ko takna nanginga. Maina chnga chngi mana nang gni pending salary rang ko da·lo na kengkeng man ku jainga. Uni gemen anga chini Chief Minister Conrad K Sangma ko aro Sir Lahkmen Rymbui ko teacher rangi palo request kana chomotenga khasapai Sir Conrad K Sangma aro Sir Lahkmen Rymbui khasapai chini mana nang gni pending salary rang ko har khale ungen chimode anga teacher rangi palo asimang ko betel begen chim. Achu sakan chen ma sia nukdang ni problem ko nukdang ko maintain ka ani o. Acheng dak ning ni kani ko mana aro nukdang ko maintain ka ani ra al chua ungja. Uning menda alo chini mana nang gni rang ko khasapai. Hara khale ungen chimode chnga na simang ko betel begen chim. Dao ya sumoi January aro February ja. Da·lo chnga chini bisarang na admission rang ko khana nang aba khana nang khani sumoi bung inga ha. Uni menda alo chnga ko admission rang ko kharep na manjagen chimode da·lo chini dedrang. Namgaba gadang rango nampa school rango e na gata chol ko manjao ha. Uni me khasapai Sir Conrad K Sangma aro Sir Lahkmen Rymbui chini mana nang gni rang ko tara khale un pai gen chimode sangsa thai ne simang ko betel begen chim. So betel be kanti.